Rabangit beit baro kibala banyo sngeu bat syak skor yang ka kubo juga ketin ka jong ublay nyaingu ya ublay bala ai biang halaga jong ka balang ni ka sngi ka kraw hagaba ki balang baro ki badon na po ka KGP assembly bat ki senat ka jongi ki yo iwan penlong ni ka sngi kum ka sngi ka bakarpang Hakaba ke assembly ke lapan bej bangin rakhi ya ke theological college Sunday. Kumta nagabenta ki para nong hikai ki nong trey pat ki samla puli jonga John Roberts Theological College ngashimi ni galat ya ban ai kublay ya pi baro ki bala ai banyo sngew ni ka kubor Hagal tengga ba bat ka ba donbor ka jong utrai ujongi uji sukres. Bana ka benta ka jing selok ka jongi hagan ka por ka ba kentang. Masgaw ka ban khot lem yepi ya ka ban yo puson bat ngan ka ketin ka jong ublay. Ka bangila ban shem na ka gospel ka jong Yohanes Kalenong ka balay ki kentin ki ba ongko nong hikai ngitip pamelong nong hikai ubalawan na ublay nama omdon ubala ban le ya kani ke kamba ya ki ba mele ngin pendem aga ching duai nyaingo ya me au ublay namtan ka por ka ba kentang ba mala ai biang na ki jong ki balang baro ki ba dan na po ki KGP assembly
อยากบันรักขีบันเป็นคราวอยากแต่งกับเอ็มกับจงแม่บัดคำตั้มมันเป็นบันกันเมาอยากมัดตีกับจงแม่เอาเบลย์อยากบะแม่มาละเละบับลักเกอร์คูเล็งบากับนี่กับจอห์นโรเบิร์ต Theological College กับอายกับจิงชักรีกับบันเซยกับคนชินรังบังกันไทยบันลองกับชักรีกับจงแม่ฮักกับเล็งคากับยาร์กับจงแม่dan ringkat lama ni ke por ke bakentang bat baru bias ngau ni ke kubur bagi pan ke tengok terai pun apa ni Jesus Christ amen kini ke ski ublay kalong ke ski ublay ke bakerpang hagaba kom ke balang apo jong ke KHP assembly ngiyo ai ban rakhi bat ban ken mau ya kini ke Theological College Sunday kendian Shwa begini poi, siapa jenis puson nak ketiin, kerja ublay, kerja bangang, ala puli. Ngakua ay banyak tu kendiat, siapang, kejinglong, bar kejingyat, lenti, jangka kolet kejengi, lengba, kini kisnem. Tang ban supen ken mau, jaga ni ke John Robert Theological College, la seng haus nem siajar praspa prapunyau, dah balang kemin reveals. Hagabau Reverend Dr. John Roberts ulalong u principal uban ningkong batladon hangata ya sora dakispa teli kisnem tat adu usnem siajar khandai spa khandai busau habaga sinod aku tu kapol kra rai ban penkan riak no yaka nangtai na sora nonong saulia syagani ka jaka haslong badon hamau kulat Bat lengba kini kis bun teli kis nam ke baga college kelayat. Ngilala ay kaban yoi baga kti ke badan bor ke jong ublay kelayalam. Bau ublay ula dan ringkat. Baru ublay ula pendon kam borba ya ka. Hagaban say ki kon samla kente bat senrang ki balalong ki atiar. Ki balalong ki syakri. Haki balang berkelengka ka bayar ka jong ublay hakani ka than syatay lam mingi habangi pai sikisnem ngi balalait no barabangi puli ka history jong ka balang om tang ni rikasi bacantia Henry ka balang hangata ya misuram lakalong apreng jong ka balang baptist lani ka balang presbyterian habaki pai syadin ban nyau kor bat ban nyau tang ki mati ki bakrau ki bagi syakri ki jong blay ki lale ha ka ban bu ya la ka jong ka balang akan nongrim ka baskem kimla klem da paidin syaki so bat syaki syakri ki ba kani ka college ka bahag tu ka por ngi tip ya ka kum ka Chera Theological College kelas 6 bat kila penmi ya ki rangba bat ki pastor ki balang ke cingkerku ya ki balang ka tu gari bar ka jelah bat kumju ru ya kan ka balang ke jongi ka badan ri khasi bat cantia lengba ni ki spasnem gimla kan da pertu bat kan mau ya kita ki ratba chong ka jinget lakalong reverend siang bela lakalong reverend knong lakalong ki weipat ki syakri ki jong play Kabaka ni ka slem kala penmi bat kadang yai penmi ki bala penlong bat bala long ka cingkerku yala ka jong ka balang bat ka balang ka jong ublay ka long kumni kumba ka long bat ka don na ka nongrim ka baskem ka cinget ka jong ka kadaw ka long ba kani ka slem tlayo ay ka benta ban saindur bat ban penmi ya ki syakri lang bagi ni spa snem ki bala ai ya ka jing syakri ka bahok bat ka jing syakri ka basyapting yaw blay nasubay ka ban yathu akan ka por kendiat syapang kani ka jaka lani ka slem lani ka college bat kata kalong hadu uni usnem arajar arpulai arpusaw lani ka academic year uni usnem arpulai arpusaw ki samla puli ki badan na po chong ni ka slem kalong alspa sau pulai ngut ki khna samla shenrang bat lai punyau ngut ki khna samla kenthai bat baro ngi don alspa prapungut ki samla puli
kinong ni kai kiba ublay ula khot chakakam kidon nadu khat prangut kiblawan nagi chaka bat kibalang kibaper baper bat kini ki samla puli kiblawan sang ni jaka kiba ublay ula khot kilawan nagi balang presbyterian bat ki sinod kibadon nagi kathan chatai lam mingi bagi jelai kibadon haboro jongan ni kathan chatai lam mingi bat kumju ru kidon bon ki samla ki balawan ki weipat ki balang lagalong ke balang baptist lagalong ke church of north india lagalong ke balang lutheran lagalong ki weipat ki kenhuan balang ki badon hakan ni ri ka jongi ngila yo ru ya samla puri omta ni ri ka jongi henry ni ka jela bat ni ri ki ba marjan ban nolor kani ngasubaru kaban yathu khendiat chapang ki program kibakan ka college ka jongi ka pentelun na ka por sya ka por bat ka way ka program ka bakongsan lani ka jingpuli ka bakongsan kani ka course ka bangi ong ka bachelor of divinity hakaba ki babon na ki samla puli ki wan nang ni ka jaka ban yo ya ni ka training bada bagila pendep ban yo ya kan ka degree ka bachelor of divinity hakabaki haban penlut sausnem hadin magila pendep ya ka graduation henai aingu syu ya ublay baba ka balang kala ya duai baga KGP assembly kala ya perkhat kaya puson bat kala yo i ka jing yo ipa bon telikisnem baga por kala dai bangin yo pan sedangno ya kata MTH program lagi ke Master of Theology program. Badaka ya kebediang hun uplay ulas syak skor di kacing doai. Pada usnem arajar arpau ke Senate of Serampur College ke belapha juga commission kali rekomend bakal ayangi ya ke permission ya ke sedang ya ke program hapo jong ke college. Bat kani ka long ka burom ka belara ya ka renyeng bat ka belara ya ka burom jo ka balang ha kani ka ri ka jongi bat lengba kini kisnem ngila yo ru ya ban penmi ya kiso ke ban ningkong jong kani ka program ki bela pendep ya kani ka master of theology ha ka subject history of Christianity ka Christian theology but religion shu nolor kini ki program nakabenta jong pi ki parabangit ki basngap bat ki basya skor nakaliang juga college kelas dangru ika weipat ka program berkata ka program galong nakabenta ki lay people dan ki parabangit ki batre ki weipat ki kam henry ki badon ka cing trang banyo ka cing tip ka bakam jeliu ka tien ka jong ublay ki badon pat ka cing trang ya ka banyo ya kata kajing tip kajing hikai kaban penla iki ban syakri khamba yo blai la ka jaka ka baki ki don bat khamta ma kaban ai kajing syakri ka balang bat kumta na kaliang juga college kala introduce lani kelas sedang ni kita ki program kabang yo ka bachelor of Christian studies ya ka diploma of Christian studies bat ya kata ka lay leadership lani ka certificate in lay leadership ban ingu ya blai ladan sibun ki samlakan te bachenrang ladan sibun ki khon ki jong ublay naga balang ki blatre ki kam ki beper lakalong gum ki nongi kai ki professors lani ki officer but ki lawyers lani ki student ki balawan ban pendep yakan ni ka course na uwe usnem shawwe pat usnem bat kumtang yo i bakikti ki jong ublay nakapor siya kapor karanang pentelun karanang penkraw bat karanang yai pendon kam yakan ni ka slam hakaban ai bat man penkubor yaki syakri ke jong ublay hapo laga jong ka balang bat kari ka jong u bani aingu kamtam ba ublay lengba kini kisnem ulanang yai ai ka jing yo ipau ulanang ay kajing yo ipaw bagin nang persyang banle iki bakraw nakabenta kacong ublay habang ipentelon yakat kini ki program
Habang idon palat ikini ki alspa apa laispa ngut ki samla puli ki badon nak ni Islam. Kadon ru ka jing dawa hakabangin penbiang ya ki jing don kam ki bakrau hapo chongan ni Islam. Barbau ki phaidin ngimla klam da aingu ya ublai. Ba ula ai ula pendap baru penbiang ya ki jing don kam chongan ni Islam. Hakabangin yo iga college building kaba janai bat kaba tikna bat kaba scam. Habangin yo iki hostel bagi jakasa ki biang nakabantang ki samla puli. Bat mentau snem habang yo ya gajing nangbun ki samla puli ki belawan syakani ke Islam ban yo ya gajing puli kabaga college ka kendu ya gajing galong ban penbiang ya ka jakasa ka bakerpang nakabenta chongki ban penbiang ki weipat gajing donkam nakabenta chongki bat kumta ka governing board chongka college how the Islam da gajing nget ka bas scam how blai Bada ka jingkar ku jong ka KGP assembly kala rai ya ka bantai thamai ya ka boys hostel lani ka hostel na ka banta ki samla puli shenrang kaban ai ka jakasa ka biang kumba aspa ngut ai ki samla puli ho oi nagaliang jong ka college ngimpat don kerhai kaspa lani ka pisa ka babiang ni kaban pendep ya kani ka plan bat ka project henrei ngila nut ya kaban rai bari kaban sedang tanda ka jingai bau blai ubala khot yang isya ka kam bau blai ubala sedang ban bet ban bu ikan nongrim jong kani ka Islam ulong ublai ubala ban pendep ya ka ai ka bagi syakri ka jong u kilatmu pat kumtang idon ka jing sngonget ka bas kem Babang ia thu yakini kijing telon juga kam. Habang ia thu yakini kijing krau juga kam. Habang ia thu yakini kijing dawa juga kam. Ia thu hapi upai lang jong ka balang. Ki balong ki try jong ka kam. Ki balong ki try jong ka kam. Mai way pai way ki khun ki balong ki khot hapo jong ka balang Presbyterian. Hari khasi jengtia ki don ka hok ya ban kam ni kan Islam. Kum ki try ki jong ka. Ban ni trangi ban yo ya kan ka mainstream jong ka jing ya kan ka Islam lan ka jing sung try ya kan ka kam ka jong ublai ka badan lengba jong ka Islam ya ka baki missionary be ka jong kila seng hapo jong ka ri ka be ka jong bat kumta naga liang juga KTP assembly kelas ya ka college bahkan selet syaki balang bahkan setho syaka balang bahkan saya thu syaka balang ya kan ka kam ka bakrau Bat ngadon ka jing kermen ka baskem bapi upai lang ubalong utrai juga kam pen yaduai shirham bau blai un pendep ila ka jong ka kular pen ya ai light lu ya ka kti ka mon ka jong pi hakaban ya no senyang hakaban pendep ya ka kam ka bakrau bat kham tam ya ki balang ka jong ublai ki je seng kenthei ba ki je seng samla ki badon ka ni ka ri khasi ka ba iet ka jong ni Kacing kerpat naga college barok away kalong bapin kenel jong kekti ke jong pi ya kaban kersan ya kan ka kam ka bakrau ka jong blai bat kumta kum si benta ba barok ki khon ki jong blai ken don benta hakaban pentelon ni ka kam ka don hapo jong ni ka hapo jong ni ka college ka jong ni ka sinat ka berem bat kumju ka KGP assembly Kelarai bagi jing aingo barok ki bangi lum hakani ka sgi theological college Sunday kin penpoi ki sha ka college lengba kalenti ka badai khnang ba lengba ni ki jing ai bala kerkhu ki jong oblai ngin yo ya ka ban pentelun kham step ya ki kam ki jong u prabangai bi halor chongani ka benta nila ban mi shibun ki jingkali dan ka ai ka dor bat ka ai ka nongrem ne ka ai ka jing mentoi ka baka balang ga yo lengba chongani ka Islam ban ngai ngo ya ublai bagi pai sing ka tin ka jong ublai nakata ko benta ka bang yang ala puli mene ngayo ba upai lang ubadon na ka por ka ba Jesus Christ udon na ka perthai habaki pai shau
Kiyo i baka way na ka ministry ka ba krautam ka ba Jisu ule kalong ka ministry jong ka jing hikai ka ministry of teaching. Barkum tau Jisu ula penlot bon kipor haga jing im ka jing syakri ka jong u kalong ya ka ban ai ya ka jing hikai ya kita ke ba u ula khot syaka jing pen im. Bang yo i ya ka ni ka ktian ka jong u blai ba u Jisu Kristus udon ka jing sngau thu ka ba syai. Bakita ki ban yatrai rengkat bat u. Lada ka day ki ban long ki ba seiso aka kam ka jong ublay. Lada ka hima ka jong ublay. Uyo i baki day ban yo ya ka jing hikai ka ba janai. Bat kumta ba ula khot ya ki senran. Bunteli ki snem ki lahapan syong hak jat jong Jesus Christ. Bat man lagas ngi step bat miet ki hap ya ka ban pediang ni ka jing hikai. Nagi kejan ke jong Jesus Christ. But Jisu ura long away nagi theological teachers uban nengkong. But ki senran kila long ki samla puli ki ban nengkong. But aingo ya ublay. Bahaba kini ki samla puli ki senran ke jong Jesus Christ. Ki bala yo ya ke jing hikai ke ba janai. Ke bang syem kalong. Ba kila la ban saindur themai ya ka history jong ka balang bat ka hima ka jong ublay. Bat kam ni kam syem long tang ka por ka jong Jesus Christ. Henry nadu ka por jong ki prophet. Ki ba ublay ula khot ban jeng nam ka jaj benriu Israel. Ki don ni ka ju ka jing sngau thu. Ba ka jing hikai ka don ka bentna pedeng ka jing im ka jaj benriu Israel. Kumta kila penmi bagila sedang ya kata ka school of prophets. Bat kita ke badon hapok jong kita ke school of prophet. Laju tip baju khot iki ki khon jong ki prophet. Ban ngi puli la kalong yo Samuel. La kalong iki Isaiah, la kalong iki Weipat. Kumno bagi la penlut iki sgi bagi por. Hagini ki school of prophet, la kalong iki temple bat ki Weipat ki Jaka. Bat dai kata ka ju ka jing yo ipau. Bau John Robert la ka balang keme hari wil haus nem chiajar praspa prapunyau haka ka assembly ka long ha Liverpool. Kila syem ni karai. Bala ka balang ka jong ublay hari kasi bat jantia kan yo ika nongrim ka bakrau. Kala ika bansan la kalong hari kasi bat jantia la kalong hari lusai la kalong ki wei pat ki benta jo ka than chatai lammi ngi. Ka badon kam kalong banseng ya ka shlem. Kaban penmi iki khon shenrang bakan thai ki ban long ki syakri ki bala penkup iki dakan nongrim ban ka cingtip kabati kena ya ka ktiin ka jong ublay ban ngai ngu bagan ka shlem leng bagan ki shispa lai punriu tali ki snem kala pendep ya katakan nongrim ka bakra kala sei ya kita ki ratba jong jinget haka balang gajongi hani kasi bacentia lengba gini ki spas nem klasai ki ratba jonga jinget hangtai ka balang presbyterian hangtai po Mizoram kumjuru haka balang baptis hangtai Mizoram udon way principal jonga ki college hangtai po Mizoram udang ong tang ini ki tayaw bla dep akaji kendu jonga principal jonga college North East India uang ngasngau lingo ban perkhat yagi spa senam gi balalai kumno ba chera theological college kalala ban penmi iki ratba bat ki giant of faith ki balong ki atiar bat ki ratba ki bala seng ni ka nongrim ka scam joka balang hang tay Mizoram ba kalong kumni kumbaka kalong barga benta ba ar ga bangi yo i ka jing yait lenti chong ngari ka college baraka jing im ga jongka bat ka balangi borok away kalong ya ka faithfulness of God ya ka jing don rengkat ka jong ublay lengba kini ki sispa like penriu teli ki snem klayai lengba ka lat klayai lengba ka jing klayai lengba ka jing tenju klayai lengba ka jing kerdu henry nakapor syakapor kekti kabla mong ka jong ublay kalara bat kala pelain ya kan ke Islam ngajongi kala kerku ya kan ke Islam ngajongi kala pendam ya kan ke Islam ngajongi nakapor syakapor barang aingu ya ublay bagi balang kan ke than chatai lammingi lagi kenuan balang ki beper ki pej ke khmat ya kan ke Islam ngajongi hadu ba mentang imla
Ya kaban pediang lut iki spangut ki samla pulik bong ni terang bandon na pok jeng ni Islam ya kaban yo ya ni jeng hikai. Ngiyo i kumno ba ublay ura ya ka burom jeng ni Islam. Ngiyo i kumno ba ublay ura ya ka burom jeng ni jaka ka ba kentang hapok ka pertehi barok away. Bar ka bang yo i ya ka faithfulness of God kalong baya ka jingdon kam barok utrai ula pendap. Ngim sim lala ay ban syania ki kran nagi government. Ngim sim lala ban syania nagi way pergi bol jeng ka pertehi. Bar ki snem ki baladap apa ka covid kawan ka kolet kalayai lengba ka lat hadu ka por ka bakino hikai kimla ban yo wat ka tulop ka chongki nei de ka por ka bakum kata bau blai wong hakmi ngalong utrai ublai halor barok ublai wale iki kamba bat ki balang juk blai lawan sekmat ya ban pendam iki jundang kambaro bat hadu kan iklemat ngakwa man yatu baka syang hapo jeng ni ka Islam kalayai slai bat kumtai nga aingu yo blay bat ai bagani ka sngi ka baka balang kayo ka ban kan mau la khot yo pai lang jo blay ka ban aingu nam tagi ai ka bakra ba blay la le bat kumju ban duai ba blay un kerku bat nang yai don ringkat bat kinong trai ka badan barok bagi samla puli ka ni Islam bat baka kti ka jo blay kan tang yai alam yangi nakabor syakabor nakabenta ka burom ka jo blay amen. Ini penuai ngaingo yame au blay nam tani kapor ka bakentang ki bangilala ban aingo yame leng baga jingruai bat kumju ru leng baga basam ka ktin ka jong blay bar ka bawai no to ai baga jing it ba ka jong blay ku pa blay khon ba blay men sim ma khut kini ulong lai hau wei ka nai shong dap kar hai bala ka jong ka kam ka jong me ha ka John Robert Theological College Syong dap kerhai, nado principal kinong ikai, bat kinong tray badan na po chongka. Syong dap kerhai kamtam bagi kon samla kan taishan rang memelakot siya kam. Syong dap kerhai bagi chong ki balang ki pagkrisyan shit hem ya ka. Menta pachadu bom chukut ru. Amen.